ka kubor ki kentai ban light na ki senrang ki ba syukur boleh pelok ngang lek semla kerjaan sekam penting nak apira channel let's see aslam aklam palai video show but aklam yo show ban ya kenduk ban pi re mata kubai pi bro matang ini keren lor kapang baru ko we kena semla mene teks ngang kerjaan ngala elang ban us semla jengam mata la sebon senam lane lai sau senam mong ila bonong lane la tam mi kataru hanrei unu somla umju phone inga umju text inga umju le e jinga umju buram inga hanrei tang ha kapor ba kwa ban kendu inga phone inga bat nga ha gajing telot gajing long kate ngam la ban kelaj ya gajing penbi gajing ban ngai ngop se ngop bedu wala da bon sin bon nga kwa ban lai non kublei kane gade video ya ki samla kantai bala si nam ta ki production rang ru ki bapet ya kane ka video pi lada samla kantai ngin ya bi sprang pi hapok ka jat benriu chingi khamtam ka jat benriu khasi khara ngidan sibun ki senrang ki ba kamkai si senrang ki bawan na gayeng kesem ka ba ngila ban oh tempereng broken family lane kata gayeng kesem bojat opera lada ya ki senrang klem lah hikai lupai ki bakin long kita ki ban yalam lenti ban petin lenti ban sumar ban ri kalong ka bae nak patajuki ban kin pej lani kin ri kin sumar ya kan kuno ka kreu kun thei lese ngila ban ong shuru nak ada bajing bon ki ki kin thei ki ri kun thei ki ba mi nak yang kesem macam opera lani kita sibun ki dau ki balak ban pelong ya ka jing ban long ha kata kurkom ka ba pelong ki haba ki lang samla ki set lani ki kendu ki jing bat ka pelong ki ban lek kai no ya sibun pa ki kin thei dei halor kan ni rim kan bangasna ya kan ka apira channel ban aimen sim ban ajumut ya sibun ki sna khana samla senrang khamna samla kan thei ki ban kendu ya ka jing menta kan ni samla nak pata jung pi pilang baru samla uba kamkai usamla uba syutia usamla ubam ie jepi hari usamla uba syule thok epi uba syukwa atang ban penekam ya kamet jempi kan ni kalong ka babakala matangin ya pej katuk ni ki kendon ki ba pilak ban yo jemut da ka ba pin bisar la usamla jepi ulong ni ubadai na ka penta ka jompi ngan yo jim start ngan yo bor ngan yo buch pin yo jim start pin yo bor pin yo buch lam dangi pai sya ketin juk blai ngala ong barbor lada pim kwa ban ko ngu pim kwa ban sengap ya ka ketin juk blai ngim dan kam ban wan sepok apira channel metangin pulin apok ka kitab Genesis kalong ban kong khot ka ba like khot ka ba khan riu kalong ka ba like khot khan riu ko omno usenrang unsa sensyar menta pras samla kentai kumuno sensyar kumuno usenrang ubadan ya kata kaman ban sensyar ulong unong yelam upetin lenti hatu uni usenrang nak mata jumpi upetin lenti ne usu AAP usu pelat lan ip matangi pulin apa ka siti saki episode kumuno usenrang tu ye usia yela ki tengah yela ke samla lajong uju perit masih miki sumari ki kumba sumari la ka met la jong ngahi kai ki senrang ong kum ba bom dei ban phone palat ki kan thei bom dei ban hoi kata kalong mar balai kata ngi pulen apok ka psychology ma ko ong ba kata ka dei ha ki we pat ki por bani karni kata hamre mata pat anre wala dang ngahi kai ki senrang ba wala dang ngahi kai ki senrang ba kim dei ban phone palat hanre nga ong pat ki ba 80% kadai kamram juki kata kemod ba bon hak ka por hangno hak ka por ki dei ban pen paoi ki kan thei ya ka samla juki ba ki ye je ki ban ong anga ye je pinga kan mau pi ban le ye je ka samla jong wala dang ngahi kai ki ba kim dei ban sya pen ya ha ka kan thei hanre ngahi kai nga ajmut pat ki ba ki dei ban ye je ka samla jong ban buram ye ka samla jong ban pen kemen ban pen sungut tenat ya ka samla jong bom dei ban le ben pat ya ka samla jong lada pi yo samla jumpi ubale kamkai pi ubam e lane ubam buram pi lada ketin juk blek ong ba e jala kasam ya kalat lok ngala jong kumba e jala kamet lada uni samla jumpi umburam ya pi umburam ya kamet jumpi umburam pi uni usenrang dei na ka banta ka jumpi matangi pulin apa ka siti ban kong petrus kolong ka balai ka khot ka ban kong ter ka ong no ba usenrang udai ban sumar udai ban ri ya ka kentei namar kalong ka jing thau ka patulot udai ban petilenti ka kumbolong uju shwa manga ka yang sam jengang ngen sekri utrai ar sau khasan lada usamla jumpi umlong ub petilenti pi umlong uba umpen pau pi ya kata ka jing ie jung u ya pi hanrai tangha ka por ka ba ufoni pi utex pi tangha ka por ka ba upen yo ban penerekam ya kamet jumpi kata kalong ka ba bakala pin om la ban yo ya ka yeng ka sam ka ba pin om la ban yo ya ka jing suk
lada pidon bat uni usenrang bon gi samla kan thai ki tek singa kerjan usamla jinga udiket usamla jinga ubun kan thai usamla jinga ule kani ule katai ran chubun ke jinge nganla ban ong kumno kai ke bangala ban ong kolong bala da pidang beang ke por kiar na kum kini gi senrang ni pulian tanah kita berserak konong ke baat pun riu kadkhot ke baat pulai ko ong kumno ya ka tengah ke ba klem belai ya ka tengah ka ba klem lei ka kenthei ka ba klem belai ka bam jukan mau ya ublei en ai ha ubri u ba klem an ubri u ba klem don ke jingim u ba shu lengkar chene lengkar stai di ba lengkar ba jingim ka ba lengkar han re ya ka tengah ka ba riu blei en ai ha ubri u ba teng burom yu trai pi ki samla sentei nga sung tho lada pi pe ka phira channel philong ki samla ki ba teng burom yu blei te pidawa ban yo ya uno usenrang ubaru blai usenrang ubaba uba phila ban seng ye ga yeng ga sam jong pi ga yeng sam ko baba kan re matala da usamla jong pi ya phir umri sumar tin lenti ya lam lane pen pau bo e je pi hanre usu le kai pi usu pendan kam bakala ya ga met jong pi ya ga jing e jong pi usim kabu ya ga jing e ga jing senia ga jong pi uni usenrang ulong basniu na ka bata ga jong pi pet na ka po ga bible ka hikai usenrang ubha ulong ha kno umno u e usumar uri ya ka met la jong u yalam lenti hanre la u samla jong pi sumar umri e je pi uni samla umlong ubha na ka bata ga jong pi ya chakmat yele dwai oblei lát nó cũng lát nó yala nó cũng muốn đi sinh răng vậy cái thấy cái cái thấy cái ba ruble yo utanga yo kanyo yo utanga ubatiang burom yo trai yele ban lát nó cũng gini sinh răng kiba kam kai namar ba ka jing mgp kan ngakwa ba ka jing mgp kan lát na ka jinge khanang ba pin lát na ka jinge but semutanat kan bani iya ka yang kesam ko ba hapo kari kasi jinge ko boleh perlu ngang re semla kan kan penting nak apira channel share sekiwe ya ka ikabangi ngile na po ka apira channel pila aban follow nga hapo apira channel hapo Instagram but alaban alfriend ru ha Facebook ha apira channel ko boleh ngisai kedo ha ko ipat kapor